hagan ega masukut indua ina kapanta syairi lang basayomoit I wanri basayomoit I rihun basayomoit bat ilari suk ban dibyo jingkot jingkya simjirwai sang masukut nomor hentai buah Kakatangokpa badukon badaman sem bakod amen ka jing e jong trai jong e Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lambat ka jing selok jong omen sem bakod kindon rangkat bad pi baro rangkat bad hero kohan men ko para ngidapan kre yalade na kabanta kasngi pentakas kabo jong ka jing pansle jong omen sem jong trai hangi di mata gadau sacisin hakana ka step kat bangi nang poi kamjan kisngi sha kane kasngi try pentekas token ngina pen khoj ngina pen subai lade da ka bangi shimbantab ha da ka chingrублей ya kane kamas ka bukhoj bad dak bangi priang yu jisu da ka chingrублей ha ka jing em ga jungi namar ngitip tang ka jing priang hok ka jing priang barublei ka jungi yu jisu ha ka jing em ga jungi ngila sisha banyo ya kata kabor jong men sem bakhoj ha ka jing em jungi bar kabor jong men sem bakhoj kenang pan slek yangi kenang pan khlan yangi sisu ban nang yai i ju ban pan priang ya gospel ka jungu tede mata kadau ko han men ko para to ken ha kan khlemat ngin phai shotrai rangkat bat ki pop ki sang ki jungi ngin pan map na u ngi pan ba ma u un saj un map un pen khoj ya ki pop bagi jing mong bara bagi pop ki wanra ha ke jing em ke jungi khnang ba shisha manga mapi ngin long gitar ki breu ki babit dor ban priang yo trai ha ke jing em ke jungi ban ngin yo ban priang ya ke jing pen sle jong umen sem bu khoj jung u ha ke jing em jungi ko han men ko parada ke jing skoret ngin pa so trai ngin pen map na ke banta ki pop jungi baro leng ba ke jing duai ke jungi nga phla hau blei badan bor baro pada pi ko han men ko para bangalale pop shibun e da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ki jing le palat junga da ki jing le palat bakra we junga namar kata nagarpa dia kamaria bakhoj kabaya sa gate sati yak angal berkiru khoj pada pi ko han men ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandala mapi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jung embam jukut amen try can not ublay try can not ublay isne yangi Kristo ko Kristo ram ko nong penim jangi penim yangi Traikan rat ko play isne yangi Traikan rat ko play isne yangi Kristo ko Kristo ram ko nong penim jangi penim yangi
tongin yaduai ngiduai na kabanta i Steph Felix lengdo maunai ba na kabanta i Anthony lengdo maunai bakin yo ya gajing ko gajing khia hakaliang kamet bat kaman sem kamtame ba i Anthony lengdo maunai ban light no na gajing satemrau ha gajing di kibapan sneu ya gajing em ngiduai ro na kabanta ka ying kasam jong i Marding Falls imli but i Bidares nongput but kikon kikti jongki ngiduai kerpang na kabanta i Sherita nongput banyo ya kajing kot kajing kia but kumjuro na kabanta kajing kala kabamut jong i Honeson nongput to ai bao man simbo khoi jong me ko trai ngi karpat un the kerhai hangi ya gijin ai baken jaman sim khnang ba un ai hangi kadanut kabapen sngubha yami bad da kabasbon un penlong yangi bangin pendap ya kamon jong me daw trai jungi Jesu Christ kon jong me ubi embat basan sha ringkat bad me ha gajing yalong kawe jong men sim bakoj ublay junom la junom amen. Kajing pule na kikam jong ki apostol. Ha katakapor. Ba ukwa bantip ya kadaw pasisya balay kiju kikno ya Apollos. Urang ba asipai lepalaj no ya u na kajing kum. Bal hukum ya kirang ba lengdo bat ya kit dorba banyalum. Nang ta lawan lam ya Apollos bala penyeng ya u hakmat jong ki. Henrei haba Apollos layo i bashi benta kilong ki sarusi. Baci bentapat ki Farisi lepertajam ha kadorpal ko para kalong u Farisi ukun jong ki Farisi barkade syapang kajing kemi lenti barkajing mi pat jong ki bayap bangan chatian bisyar utang syuong ya kene lami kajing ya kaje hapedeng ki Farisi bat ki Sarusi bar upajba layapaj arleng naba ki Sarusi ki ong ba omdon jingmi pat lemne angel lemne mensim nrei ki Farisi ki ngej hakine baro de lami ka jingki win ka bajur berkato kane ki stat an ke badai na ka kanhun ki Farisi kala yeng bala kren bat pen e ngim lap ai ka basniu haune ubriu mano batip yo mensim ne wangel lo kren hau Bar hakata kajingnya kaje, kala sya kajingnya pin ibor, urang ba sipai ba uting yo kisyu patar lengkot lengkai yo Paulus, lo hukum ya kisipai malekir ban pelaj jubor ya u naki, balaya lam ya u syapo kakut. Hakamit kababut, utrai lo yeng hajan jong u, bar lo ong, to yeng skem, namar kumba pilasaki ya nga hangne ha Jerusalem. Kumta pidei banjeng sakiru harum kaktin jong utrai Isamo yauble. Sam kadreu nomor druspa praputra. Druspa praputra. Try me, Lord, catching your
Haleluya. Haleluya. Kan sampai api yang mensim kejing sisang utrai. Kabun yalam ya pisah kejing sisa baro. Haleluya. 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 Utrai dan rengkat bad pi. Kajing pule na gospel bakut kat kumu Yohanes kaburom hame ko try. Hakata kapor ujisu lakmit yalaki kmat sabneng bad uladuwai uong kuk pa bakut ngam duwai tang nagabanta kini Henry nagabanta kito ru kibanget hanga da kaktin jongki babaro kindup yalong kawai kumba mame kopa melong hanga ban nga hame bamakiru kinyalong kawai ba kaperthai kandum ngej ba melapha yanga yakaburam ka ba melai hanga nga ai haki knang ba kindup yalong kawai kumba ngiru ngilong kawai nga haki bad me hanga ba kindup klalong janai kawai ba kumcha kaprathei kandup tip ba melapha yanga bat me I yaki kumba mela I yanga kopa ngakwa ba makiru kitu yaki ba melai hanga kin yadon rengkat bat nga hangta haba ngadon ba kindup yo I yakuburam jonga kaba melai hanga ha ka jing I jungme yanga haswa bentau ya kaprathei ko pa bahok kaprathei kamsyam laitu yame Henry nga laitu yame bat kine kitip bamelapha yanga nga lapanitu yakakarteng jongme haki bat nang panitu yaka ba kajing it da ka bamelai hanga kan dubdon haki bat nga haki ka gospel jong utrai ka jingiro yame ko Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ngidang don ha kalanong kabakat nyaw jong ka gospel jong u Yohanes kane kalanong kumbangitip kadai ka jingduwai jong u Jesus kumuling do orang ba kajing duwai kabakarpang jung u nagbanta ki apostol nagbanta ki sanran ki jung u bat nagbanta ki to ki banget u kamta meleng ba kajing elap jong ki apostol bat jong ki sanran jong u kohan men ko para kane kajing duwai kaba ngipule lane kaba ngipusan manta kasngi kadai ka khot yang abade phi nangkong na shabe habangi duwai ka ega jing thmu ka jungi habangi duwai na ka banta jongno kata ka ba nga kwa ban pashat happy bat ban khot ban were phi padyala de rukum ju ban shim bat ban pusan menta kasngi haka jing em jungi kat ba ngilej ban em ya ka jing em jungi menta kasngi baro shisngi hoy klempa baro ngi penlej por haka jing duwai jungi men step ne janmit ne haka por masngi ne haka no ka por ka ba ngi laj na ne ngi kulut por ngi duwai baro ngi duwai Henry ngi duwai kumno bat ngi duwai na ka banta jongno bon sine omdai bangi buri omdai bangi len Henry habangi wan ban duwai hakmat jong utrai bon sin ngi duwai na ka banta yalade ngi duwai tang na ka banta ka jingdon kam jongi marwei Henry menta kasngi lengba kane ke jing duwai u Jisu u hika yang abadi pi habangi duwai ngi dei banbu ka jing duwai ka jongi na ka banta jongki wei ka kerteng jongki wei ka jing don kam jongki wei ngi dei banbu akmat jong utrai kata ka dei kata ka top priority lane ka ba mangi ngi dei ban le nang kong habangi duwai ngim dei ban duwai na ka banta yala dei
Henry kan mau habangi duai ngi de banduai na ka banta jung ki wei ra ya ka kerteng jung ki wei bu ya ka kerteng jung ki wei bat ka jing kwa ka jing thrang ka jing don kam jung ki hak mat utrai balai namar ba ka jing duai ka jungi na ka banta jung ki wei kawan ra ka jing kala ha ka jing em ka jungi kawan ra kata ka jungi e ka jing kerku ka bakar pang ha ka jing em ka jungi lada manga ngaduai na ka banta jung pi ngatip syai ba bun kibreu ki duai ki sait na ka banta junga kibreu ki bangam itu kibreu ki bangim ngam laban yo i kibu bat kira ika kerteng ke junga ke jing don kam junga hak mat jong trai de mata kadau bamanga ngala ban yeng ngala ban le ya ki kam ke junga bat kum jua ke jing em ke jung pi ka jing duai ke jung pi na ka banta ki wei ki duai ki wei ki sait na ka banta jung pi kane ka wanra ka jing e ka jing kurku ka bakar pang ha ka jing em ka jungi bat kane ka bau jisu le samla duai na ka banta yala de henry uduai na ka banta kito ki bau la khat shala de banlong ki apostol ki jing u banlong ki senran jing u bat baro kito ki banget ya ka e ka ba ki ne ki senran jing u kilap hikai lane kilaya lap kabar ko hanmen ko para ngi ibo jisu ha ka jing duai ba manta ka sngi ha ka gospel ba manta ka sngi u duai kerpang na ka banta ka jing yalong ka wei jong ki sanran jing u bat baro kito ki ba nge lane ki ba pediang yu kumuta ukan rat kumuta blei u duai kerpang hado license ki lain ki ba kerpang ka bau jisu uduai na ka banta ka jing yalong ka wei jong ki ba nge ki ba pediang bat ki ba but ya ka jing im bat ka jing hikai jing u ka lain ka menengkong ka bau duai ka dai ka ne ba baro kine ki ba nge kine ki ba pediang kine ki ba but yang bakin yalong ka wei baro bakine kin yalong ka wei kane ka dega lain ka banang kong ka bau duai kerpang na ka banta ka jing yalong ka wei jongki ka baar ba knang ba kine kin dup yalong ka wei such a scene knang ba kine kin dup yalong ka wei kin yalong ka wei om day lai om day wei henry ba kin dup yalong ka wei kalan ka bakado bat ka balai ka bo jisu duai na ka banta ka jingelong ka wei jongi baro ka dai kane knang ba ma ki kindup kelalong janai ka wei baro kin yalong ka wei ba kindup yalong ka wei bat kin long kita ki ba janai ha ka jingelong ka wei long ki ba janai ha ka jingelong ka wei kine ki lain tali ki lain ki bakar pang ki bau jisu uduai na ka banta jonga ba jong pi ki banget ki babot bat ki be em ya ka jing em ka ba mau lahi kai hadukan no ken ko hanmen ko para kan ka jing long ka wei jungi ka long ka bokong san klampep ladang ipet ya ki em lang ka salang ka jungi ladang ipet hapo gari jungi ladang ipet hapo ka balang ka jungi ladang ipet ni khmi ni puson ha po ka yin ka sem ka jungi ladang ipet ha ka jing em jungi ba marweru kane ka jing suk ne ka jing long ka wei kala jano kam don shu kata ka jing long ka wei hapo gari ka right hapo ka balang ka jungi don dang kita ka jing ya kenat dan tang kata ka jing ya banta la ka jong ngim sneu shu bang ya long ka wei ha ka im lang ka salang ka wei hapo gari ka wei hapo ka yin ka sem uwei ulai la ka jong kalenti uwei ule la ka jong ka kam uwei perkhat la ka jong ka jing perkhat uwei ushim kat bau kwa dalade kane ka basisha ka bangilap habangi long kumne habangim don kata ka jing yelong ka wei komno ken ko hanmen ko para ngila banyo ya ka jing it ka jong blai komno ken ko hanmen ko para ngila banyo ya kata ka jing kurku ka jong blai ya kata ka jing e jong blai dein marba ngim yalong shu ka wei kana ka jing yalong ka wei kam don shu hangi dein mata ka daw bangi yo i ba kine ka jing ja khan la kija haka imlang ka salang hakari ka right ka jungi hapo ka yin ka sem ka jungi ko hanmen ko para dein mata ka daw jisu duwai kerpang na ka banta ka jing yalong ka wei jungi namar ba utep baleng ba ka jing yalong ka wei ka jungi niyo ya ka bor ka jong blai ha ka jing im
ngiyo kabor junglei hapo kayeng kasam ga jungi bat haba ngiyo ya kabor ga junglei haba ngiyo ya kata ga jingshai bat ga jing ka junglei ko hanmen ko para ujisu ong ba knang ba maki kinla ban pan priang ya ka gospel kenang ba maki kinla ban ailam ken ya kata ka jing isnei ya kata ga jingshai junga ha ki wei pat den mata kadau ko hanmen ko para hagane kesngi ngit ken ngin sim khia ya kane ke jingelong ko wei haga jing em jungi ngi kloi ban klet no ya ke jing duna ya ke jing bakla jung ki wei ngi kloi ban ong ngamap ya phi ngapdiang ya ke jing duna ya ke jing bakla jung phi ngi kloi habang ngi kloi ban pdiang ya ke jing duna ya ke jing bakla ya ke jing tulot jung ki wei kawan ra ke jing suk kawan ra ke jing kawan ra ke jing along ko wei hapo ka ying ka sam jungi ladangi kloi ban pdiang ya ki wei haba ki bakla ha ke jing em jungi ko hanmen ko para kawan ra shisha kata ka bor kata ka jing ai ke jung blai ha ke jing em ba marwei bad hapo ka ying ka sam ha ka im lang ka salang ke jungi den mata ka daw ko hanmen ko para to ken ha ke ne ke sngi ngin duai na ka banta ka ne ke jing ai ka jung blai and your Jesus Christ. Tungin yang ngin pla la ka jong jinget nganget lei pa bran bor baro nong tau ka penang ba ka khindau padahal Jesus Christ kon ba marwei jungu utrai jungi ya bala pon daman sem bakhoj ya bala khana kamaria the sati hubang popintius pilatus la sanat na yu la ya bala tabiu ha kasngi ka bala la mi pa ni ka bayap ula ki sabneng usong sakamon ublay kupa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki be mit bayap ngangai daw man sem bakhoj ha ka balang ka thlek bakhoj ha ga jing salok rekhoj ha ga jing map yakipop ha ga jing me pat ka do bat ha ga jing em bom chukut amen balai spa nyapula marca de novo, vai de mente, lembra do so de Toduai ko para bagajing kenya junga bacong pe kan long bapedang honak maru bleu pa badan bor baro. To try and pediang gijing nakti jung pe na kebanta gijing ro bad borom karteng gijing ka jing mantoy yang bad balang bako jung baro ko wei. Tos ngau sun ai ban pan ko ya kine gijing ai ko try ngi kerpat. Bada kaba me pediang ya gijing terwa jong gijing kenya bakan jaman sim. To penjana yang i ban long kajing terwa bom cukut hame dau kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi token te wela ki danut tongin ang utrai ublay jungi da shisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jungi bat kajing pen em yangi haman lakapor Bad kacaka banangu yame ko kanrat ko pa bukod ko blebran bor bad bom jukut leng baut rai jungi Jesus Christ ubalapan pau shna habarok kisan ran jungu haden ka jungmi pa jungu badulakan tiwi u shabneng
hakmat jongki ban penlong yangi kinong yo banta ha ke jinglong blai jong u damar kata haba ladap miar da gijing kemen paska kapertai baro kawai karisa da gijing yaro yame ki bor beneng ro bat ki kan ho nangal ki ruai lang ya gijing ruai jong kaburom jong me bat ki pen bana klem sange kaburam jongme wayo sana chatrong wayo sana klemku wayo sana you play juno dasisha malong bukhoi kotrai kathamei jong gijing khoi baro namar kata ngikar pat yame to pen khoj pen kentang ya kine gijing terwa jungi dag bapha yaman sim jungme kum kam jer halo jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong trai jungi uji sukres hakapor baladino yu badala kaman sngebha ula priang ya gijing sha shutom ula shim yokpu bat gbaingu yame ula kedia yu badulai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta chong pi ha kajukur kam endala la yabam ula shim yakukuri bat gbaingu biang yame ul ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga jong ka jutang batmai bat bom chukut yak ba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing he kata sin bangi bangu neupu bangi dia kane kakuri iben na kajing yang jong he kotra tadadu namar kata ngi bapan menta ya kajing ya berkajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yangi babet ban yang akmat jong me bad ban shakri ya me dak bas ngret ngi karpat ya me bangi ke bayo banta kamat bat kasnamo kres ngi long ki bala panitli ka wei daw man sem bakoj to kan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha gajeng ej rengkat bat upop lio ukpa bako jengi uwal bat marwen u bishop jengi ka kenhun ke bishop bat baro ke lengdo to kan maulem ruya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balayathia da ka bakerman ya gajeng me pat bat ya baro ki bal klat no gajeng isnei jong me to priang ya ki sha gajeng shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngikar pade me barengkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem chongka ki apostol bakhoj bat baro krukoj ki belapen ngobhaya me pateng la pateng
ngilong ki babet ban yo ban talem ha ka jing im bom jukut bat bangin yiro bat pandan buram ya me daw kun jung me u Jesu Christ. Dau lambat u bad hau kan long hame blai ku pa badan bor ha ke jing long ka wei jong men sim ba khuj ba ro ka borom bat ke jing ro jinam la jinam amen. Kumpulah kum yang ngi dau nong pen em bat kumpulih hikai ngi deketin blai ngi no banong ko pa jungi ba habneng kalong ka bakhuj ya karteng jung me kanwan kahima jung me kalong kamon jung me ha ka khendeu kumba habneng to ai ngi mantra ke jung bam jungi ka ba hala ka sngi batama bi ngi kerengkang jungi kumbang ru ngi ma bi ke beles neu yangi badwat yalam ngi sha ke jing pensoi hanre de pan la yangi na ka bas neu to pen la yangi ngi karpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing spon jong me to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi deng ap kmelanti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wan pa jong nong pen em jungi u Jesu Christ. Namar ka jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka buram jinom la jinom kotra Jesu Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe ya ki pop jungi hanro ya ka jing e jong ka balang jung me bat ha ka jing spon jung me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing tale ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi mat basan char jinom la jinom amen. Kajing sukut rai keran barabor rengkat bat pi dong ini terwa ya kada kajing suk iwei ha iwei pan kajing suk bat pi kun lang ro jam blai be bagi no ki po ka perte usel se ne yagi kun lang ro jam blai be bagi no ki po ka perte Hakmi kun lang broad jong blai hakmi ubakin no yaki pop jong prate sub yang ig blasakot shakan ege jing khawai jong ukun lang broad ko kan rad am song hok man rung po ka ying ge junga hanre shong tang naktin kaman sim junga kan sakya hi kaman kasnam krus kan ri bakin yalam yangi shaka jing em bom jukut amen.
Commanders nam Chris. Commanders nam Chris. Commanders nam Chris. Pau bahabneng to ai bagajinget kabamel ai hangi how kun jong meu Jesus Christ o hanmen jongi bat kathaliding jong gajinget sbon kan kalang hagadano jongi daw man sembakoj kan krisubyang hangi ya gajingkramen bala kerku nak banta gajingwan kahima jong me to ai bagajing e jong me kan pankaladur yangi sha ganong lo langkha bom ju shong taj ban bet ikisambai jong ka gospel to ai bagito kisambai kin pankaladur na shapo ya gajai ben reu badi ka prathai maryang baro ka wei ha ka jing kmelanti bati kana ya ka peneng batmai bat ka prathai batmai ha banda da ki po jul baman la weng no ka borong jong me kan tan shan junom to ai bagajing e jong ga jubilee kan kersubyang hangi ki program jong ga jingkramen ya ga jingang nut ya ki thia jing kan show habneng ai bagata ga ju ga jing e kan pan sapryang ga jingkramen bat ga jing sok jong nong suspa jongi hasatla ka prathai shame ko ble jingi balakar khu jinam kan long ka boram bat ga jing ro jinam amen kokpa jungi ba habneng kalong ka bukhoj akarteng jungme kanwan kahima jungme kumba habneng to ai ngi mantra ka jung bam jungi ka ba hala ka sngi patama bingi karangkang jungi kumba ngi ro ngi ma bi ka bless new yangi berwadi alam ngi sha ka jung pansoy android perla jangi na ka basnew amen kublai kamaria ka badab da ka jungi utrai dan bat pha bala kar khu ya pha na preng kan thai Komaria bako jok me jong ble to do I na banta jingi kinong pop banta bada ka por ka jingi ab ka jingi amen ka buram hauk pa bada kun bada man sem bako man kom kum ju banta bad barabo junom la junom amen tongin ya duai to ai bakine ki jingmaya ki bangi la yop yang kotrai ngi kerpat
kin pansha yangi da ke jing hikai jongki bat kin pantama yangi da ka ba ngi shimbanta haki ba kumta ngi long ba bet ban yo ya ke jing e jong omen sem ba khoj dau kres utrai jungi amen utrai dan rain kad bat pi ublei badan bor baro un kerku ya pi ukpa badakon bat man sem ba khoj amen kelai suk e bat shakri utrai da ke jing em ba ha jong pi is ngu yao blei Nomor 6 pa. Risu try ula mi by Christian Kirkiman le agaguga del manai panya pralaga jinge wan benim yagi kibra najing tim kapapa krau Risu kun lamprot pasca usyakem mula syaknya Abraham apa berkepun mersing kuit Baiklah apa nikah juta berpul junam la junam amin Enyero Christ Yesus Christ junam la junam amin